Kacing kublai kabakerpang kalong na kabenda jong pi. Iway pe iway ki prashakri. Ki bedon ringkat lang hagani kacing sap. Hagani kajan miet kabamenta. Ai kublai ru na kabenda. Temen basan ki pastor ki tikon ki rangba balang. Ki long keme. Ki long kpa ki hon samla. Bawat ki barit ru ki hon kena. Bedon na kani kacing seng. Hagani kapor kabamenta. Hagani kajan miet ngin ya pet katu kat ni kendiat ki ba ngi don kamban ya puson la ni ban ya pelet jingmut pian marba ka sngiru ka sedang ban ken oy yangi kerpat ba ngin ya long ki ba sa score bat ki ba pelet jingmut nang ba ngin yo jimen toy leng ba jong kani ka jan mit aswa ya ka bangin ya mi no na kani ka jing sam rada kam shai baharu le si pila ban shiyo I ni kendiat ya kani ka dur sejrong la ni sepo kadi ka dur jong no ilak kum no ki besong hajan ken kam yo I de ka dur jong ki te kieu bai kan no ngot na pedeng jong ngi long kom ki te kieu dan jo phi sabu ke jing mut te khat de si don a ni em kini ki te kieu ba kin hi kai ya ke jing em ke jong ngi ya ke jing em ke jong phi la ka long ke yeng ke sem la ka long ka im lang ka salang ba wat ada ka long ha ka balang ru kum chu le singim da snot nat bahaya kini ke kieu ngaru ba isi bahaya ke kieu kitang la ya lan ngala le thiet cross line ngan pruhut bat ngan num ai lat ba kin wan tur se yeng la ni se kamera jonga ki long ke jing penwit ke bahado ka ta ki long ke jing italy teng ki long ke jing isi ru henry ya ki ba kum kini ki jing thau ki ba ngi ngim da snot nat bha hado ka ta henry ka doni e ban hikaya ngi onga ktian ka jong play there ngi pai haga kitab se ki proverb ni pet ka lenong ka ban real ka kot ka ban real hadu ka ba pra dan ka kot ka ban nyo ngam puli pe ka kot ka ban real hadu ka kot ka ba pra ka ong i kini ki kintian kelet show de kiyo me obajai pede to perkhat ya ke lenti jong but to long start uba kre lupa men liur yala ka jingbam bad uba kin show yala ka jingbam haka ayom ot kilet showed kill me uba jai pide to perkhat ye kelenti jong bad to long start uba kre lupa men liur ya ka jingbam bad uba kin show ya ka jingbam haka ayom ot kilong ki ek bas ngotna u real start jong ka tien ke jong blai u ya tho yang ni ya kan ke jing shisha ka badan kam ban yo ya kan ke nuksa dan shibun ki nuksa na ki dikhiu ha kan ke por yo I ka nuksa jong ka jing smart ka nuksa jong ka jing kre lupa ka nuksa jong ka jing kan show ya ka ka ba on sadan kampat hadien nang ta ngi yo I ha ka wei pat ka slide ni ka jing tho haka kitab jong Ecclesiastes kalonong basan gedekot ke ba si phau kini ki kentien ki ong kumno ka puli lang ki bala ban puli lala pi it ya ka pisa da lei ru hen om yo jing hon ni kata ka pisa kanum la ban a ya ka jing hon ka jing it balat ya ka pisang ngin sepet namar ba ka Bible ngin pej akawe ka slide ka Bible kam khang ban kin show lupa ya ka pisa hinrei ka kren persha pat ban long ki ba kumno ki ba kwan la lot pisa mai kam don ka nu ka jing khang na ka tien ka jong blai ban long ki ba start ha ban kin show bat ban pen kre lupa ya ka pisa hinrei ka tien ka jong blai ka ong persya pat ya kita ki badon kata ka jing kwa palat ban yo pisa ha kini kisngi ngyo I ka bakum ka ne ka jelei bah
lesi ka la ban donru hapdeng jongi kata ka jingkwa pisano ka bakam kloy what hapdeng jong ka jing bam tresitam what hapdeng jong ka jing trei bam deiru what hapdeng jong ka jing le thokru ka ba ka jurba har ki ba kum kini ki sngi ki ba menta ni ong ka jing kwa pisa da ka ba sok te ka ta ka jing perkat ka ba tang ya ka pisa ka long ka ka ba persya kat kum na ka ktien ka jong blai henry ka pat ka ba ktien jong blai ka ai langat yang iban perkat ka long ban long smart kum ki de kiu ban pin kre ban kin show lepa te ka subject ka bang kwa ban kren ha ka ni ka jan me ni pen a subject la ni ka phang ka bangi ngin pledging mut ha ka ni ka jan me ka dei ka jing nang ban pin dan kam ya ka pisa finance discipline le sipila ban linggo wa balai kum ka te ka subject on kren ha po yeng mani ngila tip hi manda batai start le yung ya kata ka pisa nei henry nga song ban berkat sedaka pat ka jing hikai ka ba ngan ya rap ban ai lani ban pen snow yaki prabenget hakaba kum gani ka jan me menem step kum chu kawan kata ka jing berkat ong ngila day ban hikai ki prabenget sapang kumno bangen nang ban pen don kam ya ka pisa ka tin ka jong blai ka ong yangi bakanum don ka nu ka jing snow hun ha kata lani ha kita ki ba iet palat ya ka pisa ngila ong lupa ka tin ka singil ong lupa pisa kani ka ju hi ka pisa ka pin pisa ya ka jing im jongi habak lem pisa te kata ka jing mut palat ke jongi ya kata ka pisa kanuman ra ka jing hun te knang bang nginum pelejing mutan tang ya kata ka pisa ngin pet seki de kiyo ya ka nuksa baga ktien ka jong blai ka ong nang bangin long start bat bangin nang ban pen kre ban kin show lepa la ne ya ka ka bangin don kam ma ka jing im jongi kumba kat tu kat ne po ka jing nang ban penan kam ya ka pisa ka long ka subject ka banga kwa banya sam lingkot ha ka ni ka por jong ka ni ka chan mi ha ka kitab proba ka lenong ka ba arpway ka khot ka arphau la pe ya ka ni ka tien ka jong play ka ong kum no to pu lang don ka jing kin show ka ba corridor bat ka pniang ha ka ying shong ubastan henry ubabit ushungot ya ka kalau kum ka parsi bangin pelet jingmut haka long ying kristan bat aka jing im jongi kani kala ban kren ru ndai ba tang ye ki kmi ki kpa kan kren ru yang ngi ye phi kum ki kon samlaro ki ban pin kre yaladi kum no ban sabat ya ka pisa kum no ban sayo ya ka pisa lani phila nang trei ru phin le kum no ban pin dan kam ya kani ka pisa ka ying jong ubastan kalong ka ying jong ka jingkerku henry ka ying jong ubabit kalong ka ying jong ka jing pinserwano ya ka jingkerku wat la ka de ka spa ka power de nakta ka daw ka tin jong blai ka ong don ka jingken show ka ba kodor bat ka pniang ha ka ying shong jong ubasta henry ubabit usungot yaka usu bamdo no yaka ti ka ka jing sta ka ban yarap yang hi kum ki long ying lani kum ubrio lani ka brio lani ki banget shimet yaka ba ngin la ban le ngin pasha stoka flight ka ba khmat bangila bangin le na ka benta ban long ki basta the next slide pin yung tu barabor ka tien ka jong blai ka juken tu yang ni bangin long ki babit
Kadai ni ka bakla. Barabor ka tien ka jong blay ka kentu yang ibang long ka babi. Kadai ni em. Ngam yok ngau pi la syak kan oi ka sngi. Ka long ka bakla. Henry ka tien ka jong blay ka kentu yang i nakapor syakapor kat bapilap puli ka. Hagi babun ki jing tho wat ya ka bangidang sudepan puli mentaru kentu yang i bangin long ki bakumno. Ki basta. Ka ai kata ka jingmut habaga tien ka jong blay ka ayangi bangin ngau tho syapang kata ka jing don kam jo ka jing start in pet ndiap next ka ai kata ka jingmut lani kamut ayu haba ong basta kat kum ka konteks jong ka bible ka jing batai jong ka ni ka tien jing start ha ki jing hi kai perthai ki don laki jong pat nginum la ban wan ra ani ka por Henry ngin ya thu bet thik ya ka ai ka ba ka bible ka batai syapang kata gai ka jing sta puli bat ngap ringkat bat nga ba pin yo e ka jing mut ka bible ka ong ba ka ta ka jing sta ka dei gai bet kidak ki ba he ki bam yo iru ki la ban i ngat rai ka dei gai ka ta ka jing sta ka ba ka bible ka batai yangi kadai kata ka jingla bakinja minsiam ban leyung ban ngau tho ya ka ei ka ba dei kadai ka jingla ka bakinja minsiam na mar ki don ki wei ru ki jingla ki bakinja perthai ka kaya pher kata ka jing start jo ka jingla ka bakinja perthai na kata ka jingla ka bakinja mensi ka ba mut ba ka jing pelek jing mut ka long haki ei ki bakin ja belai kata ka jingla ka bakin ja men sim ban ngau tho aktian pareng ong ban desan ya ka ei ka badai namar teng teng ngi la ban bakala ban itu ya ka ei ka badai dan pun ki ei ki bangi i kum bakidai Henry ondangila perkat taga jing start kabakat kum naga ktien ke jong blay ilong ki bamde din nakata ka daw ka ktien jong blay ong ye pi ka kentu naga por bangin long ki bakum no ki basta ka bamut pandon ya kata ka jingla ba kinjaman si man slo tho ka ei ka badai ban le ya kata kanum day tang kata ka jing start ane ka jing tip per thai kam day dang kata ka jing start ane ka jing tip per thai rangi don betang na ka jing start ka jing tip per thai nginam la ban champagne ya kita ki ba day bangi day ban le la ngi day ban chi te kumta la kentu yangi bangi day ban long ki basta sgo ngo yo blai bangi don ha ka balang ka jong o bangi don ha ka hima ka jong o tip ba don ru ki ba bit ha ka hima ka jong o don ru ki ba mla ban long ki ba start ha ka ka ba kinja perthai ha ka balang ka bangi don Henry ka ba utnat ka long ba ha ka balang ka bangi don langi start lani langi bit ru ngi don ka jing kermen namar baka tien jong blai ka kintu yangi bangila ban long ki ba kumno ki basta Teka ay men siem yaki ba dunaro ka ay men siem ka ay bor ka ay but wat yaki ba duk ki ba telot ba ple ngila ban long ki basta hot ban yanu jor bat ki kerdan perthai ni don ka jing pher halala ka jong ka jing puli Henry ha ka ba ya day bat ka ta ka jing start ka ba kinjaman siem ya ka jing so tho ek ba day wat la da uba bi ha ka jing puli jong ka jing start per thai ro ula ban long uba start ha ka ta ka jing so tho ka ba kinjaman siem ka jing so tho ka ba kinja blai de nak ka ta ka daw ka ai la yang i baro banginum snow rem banginum snow pear banginum snow si Henry bangin snow command bangi don haka balang ka bayar rap yang i nakak tien ke jong blay ban long ki basta
Tiga tien jong blai ke kentu yang ni bangin long bangin don yang ni ke jing start. Ngan IP atli ki nuksa pe ke we ka slide chong kan ngan nuksa. Kum no ban song thu shu. Kan nuksa haba pidon yang ke jing tip la ni ke bangi ong kan knowledge. Kamut banang kum no ban pindon kam ya kapi sa. Pidon ya kapisa, pinang ban pindon kam ya kata kapisa, kata kadai ke jing tip. Kata kadai ke knowledge. Right? Piyo yang kata jing tip. Ngan lek kom no kan bisa. Ngan pindon kam ya ka. Henry ke eipat kata ka jing start. Lani ka wisdom. Kata ka jing start pat kadai ba ngis ngau tho hakanu ka por ban pindon kam ya kata ka bisa. Ngadon ka jing tip ban pindon kam ya ka bisa. Henry nga haban donru ya ka jing start pat bahakanu ka por ngan pindon kam ya kata ka ya kata ka bisa. Lem da kum ta tang da ka jing tip ka bisa kan her saudang ka percaya. Right? Tin namar kata ka daw ka tien jong blai ka kentu yang ni. Ban don ye ka jing tip ba ban don ye ka jing start. Ka jing don ye ka jing tip ka jing don ye ka jing start haki prabanya. Kan ya rap sikat day ban nang kum no ban pendan kam ya ka pisa akarukom ka patay. Artli ki bangi di ban tip hakamat nyen pet ka ban ningkong. Bau blay uday uta unong ai ya ki baro anget skamba baro pinget ya kan ni ke jing shisha dai nam de tin ke jong blay la pidon bat nga ni puli ke shiti ke jong pol so tibo so kinong Philippines kala nong ka basaw ko khot ka khat khandai ong kum no tiu blay jonga on pendap ya ke jingkel do jong pi baro kat bakum kata ke jingken reis pa jong ha ka buram hau Chris Jesus. Kak tien ke jong blay ka ya thu yang ni. Ba u blay uday uta unong ai ya ki ba. Teng ka don ka jing sing thu bakala. Hai ki Kristan, hai ki prabenget onamal baka pisa kadai ka ba u blay ula ai ula kerku yang ni hai ki kam ki jing trei ki jongi ti balai bangan hap banda pendon kam ya kata karukom ka badai. Kai ka ba ka mensiam jonga ka kwa. Ngan tiet ya kata. Kai ka ba ka mensiam jonga ka mon. Ngan pelut ya kata. Hamla ban long kumta. Ngimla bangin syule pahu. Ngimla bangin syule sahu. Ngimla bangin syu pelut put. Ngimla bangin syule syu kumbong tien pareng. Ya ka pisah ka bangitan. Namar bayakata ka bangitan. Layat ho yang ni bala ai dano dau blai. U blai. Uday uta unong ai ya ki paro. Wat ya ka pisah ka bangi pindan kam haga jing im jongi ka ba man la ka singam tip la pi manjur na em. Re ka jing so tho ka jonga. Ka de ka jing ai ka jong blai. U blai u lo u tmei jong ke jing ai ya ki baro ka ba kan thop ya ka pisah. Ka ba ngabat ka ti ka jong aban pindan kam ya ka man la ka po. Man la ka klemat. Ka ba ar ka ba ngidon kam man tip. Ka jing ai ka long ka ba don kam. Jisu ke gospel ke jong Lukas. Ka lenong ka ba henriu. Ka khot ka ba lai pupra. Wong ikini ki kintien. Lukas ka lenong ban riu ka khot ka ba lai pupra. To ai. Ti on sa ai hapiru. Ya ka jing thau ka ba bhang. Bala tnyan bat bala kiri. Bat bala shleide. Kin thep ka pla jong pi. Nabada ka jo ka jing thau. Da ka ba pi thau. On thau pat ya pi. Ka jing ai. Ka deiru kata ka ba don kam. Ya ka bala. Wanra. Hakmat jongi dau blehi. Kini atli ki degi bangiden dan kam bantip. La ai dau blei. Ya ka pisa ka bangila ban pendan kam. But la kinturu yangi. Dau try jongi Jesus Christ. Ban long ki ba kloy ban.
ban Ondang ila so tu baka tei ka bawan ka dei nau blai ngin sala ban pen ko ngu ya ki men sim ki jongi ban kaloi ban teng kalong ka ba ban namal baka snobang tang ban pediang mo henry ka ketien ka jong blai ka keren mal hong pong hamla ka ba ban ya ka ba pediang Henry kam da kam tri kam tan kata haka ching im kristan ka jongi kapon kapor ka bangi kmi lenti mano banwan ai yanga đấy Henry bangan ai ya ki wei pat teng kalong ka batwat ado kata Henry kini artli kini nongrim ki bengi dei ban tip ki ei baro ki wan no play but kalong ka ba don kam yangi ban ai sakakam ka jong no ka jong play nganum keren ya kata ka jing ai sakakam ka jong play pe yo pi ong oi ba na imut bakal aduna ka fon imat ila keren biang ya kata ka subject kenang ba ya no la ni men sem te yo klem yo no sejeng ke sio nong tre mangi long ja seng no satei nei la pen bana ba phila ban le ya kata ro ngamut hakabakum kata Henry ban yangi ke jing start ban ya rap yangi ban yo ya ke jing start kum no ban pendon kam ya kan ka bisa batang ke jing tip tang ke knowledge kampat biang ya ban don ru ke jing start nang bangin nang kum no ban pendon kam hakarukom ka ba blai wa ya ka haga kitab Deuteronomy kalau nong ka ba khat saw ko ba arbusan hadu ka ba arb khandai hang ni pinyu bakaladon ke jing hikai ya ki kon Israel ban ai kan no ong ban ai ka wei na ki sipau ba ki kon Israel ke la le ya kata nakapor man yarap ya ki lingdo ki levi ki batrei po jong ka temple balai ba kata ka long ka ba don kam man le kumta kani ka long kum ba menengi pen kan mau ya ka mit jong ka jing khawai ka jong tra ngile ya ka ni mdei tang ban pendep ya ka jing le niam hen ngile ya ka ni ba ka dei ka ta ka jing kular bangin ken mau yo kum chu ru ka ta ka jing tmu ka ba hikaya ki kun Israel ban ai ka wei na ki ship hau ka dei ban bu ha ka jing im jong ki kun Israel ya ublei ning kong ka ta ka dei ka jing tmu ka jing tmu bahikaya ki kun Israel bakin ai ka wei na ka shikau kadai ban sut haki ban bu haki ya ka tlong jo ka jing snau tho ka ba jliu ba kidai ban don ka connection ka ba jan ba no bat oble haka jing im ka jongki dengan nom kta ya ka ni ka subject ngini pe ya ka ba ka slide haka jing im ka jongi pat ke ai ka bangi dei ban ai ning kong sao blai ublai jongi hila puli mene ulong ba ken race pa hatu pi tharai be kini ki jingken show ke bangi lum ngin sahab ban tha sha u shibet na lawai ke jing seng kam long hiru ka bala mdonen ti hiru ban le kumta long ba dap kerhai ban don kam ya ke henry ini kidei na ka benta ki kam jong ke jing pen roy ya ka kam ga jong uling ba ki balang ki baula bo akan ka sla percaya tindak kata kadau haga jingem ke jongi ba ngidei ban bo yo blei ningkong haga jingye dei ke jongi bat kasawan pat haga jing ai ke jongi saka kam ke jong blei wat num snutu bakala ya kani don bon ki kristan rat ki prabengek ki nyum bat ki kren bon ki ban batai sha phanga jingla ban ai saka kam ke jong blei Henry la rakata ga jingya dei bat uta unong kerku ye kijing ai kam don kita kijing ai jongi kinom long kibamen toy ni don kam man yo ya kani haga jingem jongi pat ni de ban bo ningkong yo blai haga jingya dei ga jongi bat ban don ga jingya dei ga jan bat man la ka klip mat man la ka sni
haka jing ka jongi da ka bangi pai shaka tien ka jong play da ka bangi pai banyak keren bat u ka jing de wai bat da ka bangi ya len tiru haka jing so tho lingkat ba ka jing tip lem ka bangi don ba u play ulong ka bor ka jongi ha bangi ya bat u haka ta ka jing de ka ba man da ka por ngi sanang ken kum no ban ai shaka kam ka jono ka kam ka jong play teng teng ka wan ka jing nyum ka jing ngau si ka jing bam hun man sim ka jing bam suk ha bangi ai shaka kam ka jong play ka dau ka long namar ngila feel no ya ka baning kong aba kam don ka ta ka jing ya day bat uta ubangi kwa ban ai kata ka jing ai jungi ka long tin rong kam biang kam bit kam snow ba wat ada ka long shibon na ni kentiat hinray ka baning kong larangi bau ya ublay haswa kumba ublay ukwa iki kon Israel ban snow to ya ka jing tmu jo ka jing ai ka way na ka shipau akin bau ning kong ya ublay kum taru kan long yangi larangi bau ya ublay ning kong ka jing em jo ka jing ya day ka jongi ta ka benta jo ka jing ai kan sabot na dien jongi kan sa hikay ya ka men sim jongi kan sa batay ya ka jing em jongi pat ngi sanang kum no ban ai sakay saka kam ka jong blay hay ka jing ai ka ba per ka ba ngi kan ngin ya pet menta ha ka way ka slide ya ki kat tu kat ni ki jing ai jing mut ki ban pen start yang ngi kum ki prabengaj ba kum no bangin pendan kam ya ka pisa ka balong ka jing ai ka jong blay hi ha ka jing em ka jong o blay la ai hangi ya ka pisa nganom batay ka nogor kom ka ta ka pisa ka wan hending inget ba ka ta ka wan ling ba ki kam ki jing tray ki jongi la ka long kanu ko kom tray ro don ki ba tray ha ki office ki ba high school ki ba tray da ka ba ki le business da ka ba ki bo dukan da ka ba ki le yo le han da ki ba tray bela ba kom ta ta henry kat tu kat ni kan pasyak ya gini ki jing ai jing bot kanang bangin long start namar lahi kai shakmat bangi de ban don ya ka jing start haka nu ko kom ngin pendan kam haka nu ko por ngin pendan kam ya ka pisa namar lada ngim don ya ka jing start teng teng ya ka badai ban ai ngim poi ban ai hindra ya ka bangim de ban thiet ngila de wan thiet tiki bun kini ki kenrum kenram ki ba pen klumar ya ka jing em jongi lada ngim don ya kata ka jing star dia nak kata tau nga snow day ban wan ra akan ni kapol ya ki jing ai jing wat lapis snow day to shim lada pishna da ki weipat ki jing perkat ki jong piru lada ki long ki babha lada ki rap ya pi ban poi sha kata ka jing star ki taru ki long ki babiang papila ban pin melian kat tu kat ni kita ki jing wat ka ban ningkong kadai gai ini am ka bening kong dwai bat pan ya gai ya ka jing sta dong gin yat ka wei ngin pet lut barok khaj ba yo phi lak loi dep ma phi kan da batai manga te yo phi ongan lit no phi ongan la de puli bro santali la ni la sondur na kamera ngan sa puli se yin nai pengin ni puli lang kat bampat wai ka jing seng te ka bening kong dwai bat pan jing start no blame ya ka ka ba phi de bat le na ka bentaban bendan kam ya kai ya ka pisa Jacob akashiti ka jongu ka lenong ka baning kong ka khot ka basan nong no try baro ngila puli lendet ya kan ni ka khon Jacob wang la da no ru na phi uduna kai ka jingstan to on pan na oblay oba ai ka lo ya baro bat ubam ka no ben di on ai ya kata hau teng kan ni ka khot bible ni set puli hakapor bas dang le examen ki kon la ne da khot duai na ka benda ban long exam no kam lo ka babakla ban le penta henry ka ya rap yang ngiru ha kan ni ka por ban perkat sapang ka jing don kam ya kata ka jing start
Mnadi balik to examen la shine. Tapi orang iba anak ikai la shine ni to examen kum no. Ngak balik school ru. Ngin ya pancing start bala shine le exam. Henry u Jacob u kwa banyak tua yang ni ba larangi John kam ya kecing start. Ngin tuai ngin pan na u namar u bam kena ben. Ubam lesil yang kepat, uba ai keluar, ubam ken bau tu bastard bau tu babit, ngan ai lala kacang, nakadaw, kawai ni kijingmut, bapinang kumno ban pendan kami ya kapisa, kabalong hi kabala ai da ublay kakti kacang ping, duai shwa, nakabenta jong ka, bat pan ya kajing start na ublay, on saya rap ya piban play kijingmut kijing perkat. Kumno bangan pendan kam ya kan ka pisah. Atrai bun ngiklet banle ya kata. Ngitang syukut ke jinglek ngitang syukut kata yo bangila yo ya ki bainong ka sngisat jan lani ngisong dukan bro sisni da miet ngila nyau pisah. Ngila klet bangin ong trai ai ngo ya me kat ne me ayanga menta ka sngi lani menta ka tayo. Lani bro si benai ru bangila yo tulap bangin ong ablay kajing kerku kalong sami me penyo yang hakti kat ne ngim tharai bengin ong kum tangi kum klet teng ni ong henry bon sien ni klet ni so bengila jaus ep hi ngila shitom hi pat ngila dei hok ban yo ya kane hakti ka jangi kam long ka babakla ban so thu kum taru henry kan kam sno tenat bangi yo ete kajing start ka bakin jaman sim ka bangi sno thu bakawan no belai takadaw habang ituay bat ngipan ka jing start on saya rap yang ni kumno bangin pendan kam ya kata nakalong tang kendiat ru lani kala bun ru mlelei ngino me kren ni jing bon ka jing dunai ka jing yo bainong ka ba he lani ka barit henry ka no ka bainong ka ba pio ha pila yo ya ka pen million man aingo bat ban pan jing start hakata hi ka boy ang tao blay on ya rap ya piมาพินสุทุกะเอ้กับมาพินเดบันนี้กุมนูพินเป็นดันกรรมปัดเชเอ้แบบพินเละแล้วนี่แบบเป็นดันกรรมอยากกันนี่กับพิษางี้เต็งๆนะมาแบบกิลาบนปลัดกิจิงเทียดพิษามปัดเยอะกันลิสบันเทียดกะละดอนเดี๋ยวมาร์ซินเยอะมาร์ซินออนไลน์กับประเทศออนไลน์เลยมันตายนี่เต็มเดย์กับชิวันอุปริยชุเพรสเบลชิพังบลาปอยกับเตียร์จงพีบลาปอยกับเตียร์กับจงพีada belawit sebanyak pelayan kibun tan kijing tiap nei kibangis ngodei hado kata-kata ngiklet no ban ya kijing start no play ka bangi de ban tiap ka pat ka bangi de ru ban tiap namar ba itei tiap ngaro ngadei ban tiap balai tang pei ngaro ngadei ban don ikini ki jing snow ki pen klumar yang ni ki ya lam yang isa kajing ibit ru hateng Henry Ibriu ki bastard ko malakin tu nak tian ka jong play kim le ko ta ki sngo tho ela ka jong ka position ki sngo tho ela ka jong ka bor ka ka bakila ban le ka ka bakidan ka ba a plan ya ka budget ka jong pi ni ka kitab proverb ka lenong ka ba alpusau ka khot ka ba laiมันปุลีกินกินเตียนพินนุ่มโซทุบหาในพิดอนกามันช่องมันพุสันกินกินเตียนพินโซทุปรบอบอาร์พสาวไล่ฮัดสันดักจิงสตาร์บัดเตยกับยิงบัดดักจิงแชมพังกับบัดเป็นสแคมยากะบัดดักจิงติบบัดเป็นดับยากิกัมราดักสปาบัดโกดอร์บัดบัสโนบฮาบารออุปริโอบัสตาร์อุลองอุบัคลันบัดอุปริโอบัดติบอุปนรอยยากบอยอันนั้นพุสันพางอับเล็กจริงหมดที่อาลามเนี่ยก็จริงหมดจริงประคับจังงี้บางยันนั่งกุมโนบางยันบัดเจ็ตบางยันนั่งกุมโนบางยันมั่งบางยันนั่งกุมโนบางยันพลันบางยันประคับดักจริงสตาร์ทยากตากpisah ka bang iyo aga jing tray ka jungi ka ba shisngi shi tayo la ni shibanai la ni lai banai la ni yo don ke ba yo shisien shisnembro ni hab don ni kata ka plan kumno ban budget ya ka
Di shwa bangin budget ya ka pisang ka bangi don. Haka kti ka jongi hadian bangin ada bantuai bangi pan jing start. Ni don ka mantip shai bah kat no kan di ka pisang ka don. Wat numang kulumar. Lani wat jumang haprip bet shwa nyau shwa kat no kadon akti ka jonga. Habang alatip bakan ni ka pisang ka don san hajau. Haka bangayo mentah si benar. Ngan le ayu ya kan ni ka san hajau barok si benar. Kumnungan le ya kan ni barok si benar. Kata kan ke jing sta. Kaba kaktin jong boleh kwa ban rap yang ni ban sngot ho. Da kaba ni yo jing mot. Te haba ngila nang ya ka bangin pip ya ka e ka bangi yo ngisdang bangin berkat ban mang ya kata ka bangi ngidon. Mang lupa wat ya ka jingken show ru ka ba pidon kam ban ai sa ka kam ga jono kam ga jong blai wat kelet shwa ban mang ngadon ka wai ka jingmut ka ba kwa ban ai ka long pila ban tho ru haka notebook lani haka nu kono kopi ya ka list jong kita ki jing don kam ki jong phi ki ba baro si banai ki jing don kam ki ba pidon kam shisha nai pat list ki jing don kam ki ba phi chukwa ye ki ba don kam shisha ka bai yang ka bai lat ka bai ki bai ki ba hap bet ba phim la ban pan nano lem da pen biang na kata ka ba phio na ka bai nong ka jong phi pen kre ya ka list bo ya ka tu haba phi bo ya ka ta ka list phi pet ya ka pisang ka ba phi dong ka list kan ya ringkat bat kata ka pisang ka ba phi dan mang ya ka pisang ka jong phi ha ka ba phin pen don kam ha ka tayo ha ubanai lani ha ka no ko por kat ha do phin da yo biang ya ka kat gum kata ka jing sngo tho jong ka jing kot bor ka ba phio hi kom bangala ong mene sakmat mangkat kum ita ibor wat jumang na ka jing kwa raha ngan kwa se kata henrei kamdon kata ka pisah ka kti bangan le ya kata ti hawang le kumta kan yarap yangi kumno bangin plan ya kata ka budget ka jongi ka baman la kapo dap le kumta kan yarap yangi namar balai ngila puli mene Ecclesiastes kalau nong kebesan ke dekat basipau syakmat bakata ka jing pelik jing mutan ya kata ka pisah kanom ai jing hun ya ke Henry ka jing start ka banginang pat ban mang ya ka penjak thad ya ka jing im jongi wat lada ngim la ban yo lut ru ngim la ban pendap lut ru kat ya ka e ka bangi kwa ka jing im ka jongi ka balai kin show la ni saving ngin haban pelet jing mot ru kum no ban nang ban kin show la ni ban save ya ka pisah Brio ki bastan kile ya kane kanang abaja ka no ka jingja ha ka jing im ka jongki kim lamwir kim klumar jingmot bat kim kuslai jing kuslai ki jing skosi ki jab ha ka por jong ka jing ka por jong ka jing le namar kata ka jingmot kalek be tek saka pisa pakam don kani ke jing kawan ka don kam pisa henringam don ndawan duai sama no manoru anda khot kerpat yau try jeng yu jisu kat no kam pe phang kam pelek jing mut namar kalatip ka donut ka jongi kalatip bakani ka de ka don kam bat kani ka pla ka long ka bateli bat ngam la ban le hang ta ka pen kuslai bat ka pen sitam jingmut bat ki baduna ka jinget ki kloi ban hap no ki kloi ban ran dien no bat ki pai no sawe te nak ta ka dau pu ki prabenget ngi hikai ban ngi ai jingmut ye pi ban kin show ban save kumbala puli mene
Haka kitab proba. Kaya tu yang ni. Bakata ka ying jong basta. Kalau ka ying ka badap dakai. Daka cingkerku. Ka umpniang ka shleh. Ka dap dakai. Daka cingkerku. Hena ka ying ka jong babid. Kalong penban kai. Ka cing luti. Pat ka cing serwa ay no. Te kum ta don kamban pelik cing mot. Katu ka dur ka bening kong ka banga ay pis hang jong ki kiyo. Ka bangi wanra anak tin ka jong blay. Kilet ban pet ya ki kiyo. Meo bajai pede. Kumnu kila nang ban kre lupa. Pat ban kin show lupa. Na ka benta ka way pat ka ayom. Ka ay jingi kay ong yangi. Ka ay jing mot denam de yangi. Na ka benta kumnu bangin nang ban. Ban kin show. Kidon kibun kilat kilenti. Kiba kumnu pi pin kin show. Kisawat ikita. Kisanang kamtip. Kumnu ba pide ban le. Manang taru. Yaki ay kiba pide ban kin show ru. Pi to yakalis. Kat kum ijing don jong ipisa ijong pi. Nai kin show kulumar. Bayo imdap itu ipisa ijong pi. Don tangkat ni. Ni jing lut baro tayo. Ila let no sani. Ti itam sa tangkat ni. Ngan le kumnu. Hakanu korukom ngan kin show ya kan ni ka pisa naka benta ke ke bahadian ka banjai ke jing im ke jonga ani ke jing im ke jongi o kamlong ke ba ngila ngi commitmenti ya ka ba sniu dan ki bri ke ba ong ba nai perkat kumta lain perkat kumta ju commitmenti ba ka ba sniu kan wan im ong kumta kamte kumta hendai ka dei ke jing start dan perkat ban mang lepa ya ki na mar ngila ya kendu ya kita ha ka jing ya den ti ka jing im ka jongi ka jing pang ka jing stam kawan ka bangim la ban be ya ka jing yap kawan nei ki jing don kam ya ki jing puli jong ki khon ki ti ka ni hak mat nei ki wei ru ki jing don kam ki don ki bangim la ban su ap be ya kata kapor bahkan sawan ban hap kum kamana bat ngan sayok ban pelut nam da jing don kam jong kita ni pen slur ki khon kum kanuksa puli bah khon ni yo ki khon bastat kele puli pas bah haduk kelas 10 dengan nang ngobang andala dep ke kelas 10 ki khon jongi ki pas bah ki yo distinction andangi ngapa ban pelik jingmut ki oh ki de ban lek akan nikah lain But anda wat jing tip ka nika lain bisa ka deka bahek ban pelut. But anda pai sa kapela lemang lupa klem don kapor la day. Bagi kun kile join no iki kelas. Last diet ban sil ka fees ka tatarek dan excuse ban ong ai shwa tang kendian. Sedang kalet Shani Shatai. Scope si alam yang scope si arab yang ada. Lagi jauh umat lagi jing si. Larang yang don ke jing start. Ngin poi ya kapukum kata kaket. Kan penleranya ke jing im ke jongi. Kipriu teng kinang wa. Baru sekap tapan menji ikut selain. Cengeng ki ya ki yeng ki biang ki ibet. Mentapan. Dia nak kata down. Don kamban yo ya kan? Ya ka jing start. Ita silong tang iwe nuk sai beret. Mereka kiwe ru nuk sa. Kibriu ki ba start ele kila mang lupa. Wat ya ka ka ban spendan kam. Yala di kisngi ki por ka jing long temen ka jong kiru. Dan kam ban pen kuslai. Ya kiwe pat nam tala ka jong ka jing im. Ngiyo ya ka jing start. Kabala pen syong nong rem po ka jing im ka jong ki. Di kumta ka jing kan show. Kalong ka kabadon ka nong rim haka ketian ka jong play bat ka bangila bat kumtaro nga ai chingmut ya pi kumno ba pinang ban pinon kam ya ka pisa da ka ba pi kin show na ka benta kanu ka ba pi ngau day ha ki por ki bandang wan jong ka ching im ka jong pi lani ki kon ki ti lani ka yeng ka sem hi sa ka ba saw pan ka jing ai jingmut ka day yale kat bala banom Pan keliang lani shimram nganu parakti manu balik aku ni bayangis no salia nei Henry
John apa yang jongi ki pen malian ban le akom ni nai Henry akan ikapor tengam ong nai le la ne le ka song hangi kene kene ke jing ai jing mot jonga komunong hikai ya le nga ai ka te ktian ong ya le kat bala kamot ada pile ro song kamon ka jong pi Henry ya le kat bala panom manum sim kaliang manum pan ram namal kani ke de ke jing malian kaban te kaban khom ya ke jing im jongi kum ki kristan bat kala ru ban wan ra ya ke jing le ran ha ke jing im jongi kum ki banget abang la ban siu ngim la ban siu pat ya ki lani ngim la banเป็นพายเบียงปัดชากิตาki bangi sim dai dan ki brio tang tang ki sim ki mia thu yanu yanu andalayap te ki brio ki wan ya thu i mei jong pi i pa jong pi i jang de ban ai pi sayang ah sakata katala kiควรมาพลิกยับทับสละย้อนเอ้เคลมองลูปายเมยกตาอีเคลมยาทั่วติดกระเดกับชิชาและในกำเดงกวนระกันจึงแต่นักตะกระดาวละดันลงกับบลาก็นี่กระเดกับกำกับไปหาบันคำกุศยาหากคิดจับซ้ำกันเลยน้องกับบาไลพุญยงพี่ดอนกับไบเบิลอินปุลีขึ้นเดียบกันนี่กับคอร์ดกับอาร์พูเวกับคอร์ดนักกันนี่กันเลยน้องกับบาไลพุญยงกับองกับน้องUbaman usim kaliang bat unsiu no pat Henry ubahok ule isen bat uya ai bet saprobam arpunya arpu an kalenong kadkot kaba nyo urius pa usen shar halor baduk bat usim ram bat uba shimram ulong usyakri uba airam ini ki kentian ki ai jing ki kai yang ni naka ketian ke jong play ba ubaman usim keliang bat usiu pan pat kadon ke jingmut bangin ong saleko dangi shim in sa siu pat nai kalong hi in sa siu pan Nanti ka ketian ke jong blay ko ong ba ubaman usim keliang o sa siu pan on sa ai hi kata Henry uba hak pat shim keliang uba start shim keliang Henry ukalalong unong ai isen ya ki badan kam jiet ma phi kanu ko bakam singobang Harga kitab ski proba ubastan ne u pendap ya ke jing don kam ke jong Henry ubabe ulong usakri ya utu unong airam ya ma u habli ai man ka po usim menta uli ai la sembanai usim biang uli ai karotiet kata ka jing le sim bat ka jing le ai ka ba man la ka sni balada ja ka jing klap manoban siu ya ka tukaram Đấy, thì cái này cái lòng cái chính đoàn cam, ban yo ya cái chính star, thì là long cái bala, nghìn núp bên melian ya cái này, kan nôm long cái bát ngau tenat, bat kan sedon ru cái nam cái bam ngau tenat, là ngim la ban pen đẹp ya cái bát san, bat cái bát khát đủ, cái tiên cái jong play, cái kinh tu yang nghe, bangin ngau hun, bat ki ba nghi trái. Yang snow hun bat ki ki bangitan kani ke de ka jing ai jing bot ka wan bet na ka tian ka jong play ni ne pet lang ka shiti shi hebrew ka lenong ka ba khalai ka khot ka ba san ken tian ke ba sultanat ban puli ka ong kum ni to long ki ba lat na ka ba it's by da ka ba snow hun bat kita ki ba pidon namar uhi ula ong ngan eno no yame da leile lemni ngan lendet no yame da leile de balei bangin pinden jar reality ban itan ya kapisa ban chupele jing mut tan betang ya kata kapisa ka ba pin pisa ka ba pinling ay ka jing em ka jong Henry
Sus ngau hun. Haki ki bala ai happy. Namar ulak pulau. Ba unnum no. Landi unnum klet no. Da lay ru. Haka ching ke jong pi. Hatu blay jungi. Tip ki ching ki jungi. Hatu blay jungi. Snow to. Ki ching bam dap ki jungi. Hatu blay jungi. So to. Ki ching bam yo ki jungi. Biang. Tip. Ki baro. Ki bangingi dan kam. Let's see pilaban ong. Ba lay pat. Ba ai kat kumba. Ngas ngau day ban yo. Let's see. Ublay utip ya kadok not kajongi. Bat ukwa ban tinju yangi. Kumnu ngin ya lingba. Kita kijing ya le. Jong kajing im. Wat apdeng jong kajing bam biang ro. Yan nakadakadaw. Na kintu ya pi. Ba pinom day ban ngau kuslay. Kum kita ki bam don kajing karmen. Shania haublay. Ubanom eno. Bat ubanom telet no. Ya ki jingduna ki jong pi baro. Ngau hun. Tang bat katu ko ba pila yo. Ngaju mai ya ki priyo. Dan ki batray arkam lai kam ro. Oh, bet ba. Beliau lakar ku ya pi ya kani. Tray hok ya kani. Balai pi kenir saya kate. Ai on tray no da uwe. Ba on yo. Ya laka jong ka ba. On sien. Ngi kwaraha palat. Ngim snodap. Ngi kenir syakadiang bat syakaman. La banyalam syaka eke bam baha ka bam biang aga jing im ka jongi. Henry ngau hun bet. Pelet jing mot bangan hun ka ni ka ba boleh la. Ula kerku yang akat ni kala biang yang a. Ngan pendon kam ya kan ni. Ngenang bat plan bat ka ni ka bang la yo ka ti ka jonga. Ngenang bat ai syaka kam ka jongu. Kat kum ka ni ka ba ula ai aga ti ka jonga. Ni but ya gini. Jing ai jing mot. Duai panjing start na o. Plan ya ka budget ka kum ka jing yo ka pidon na ka ti ka jong pi. Kin show na ka ka batam lan ni ka ba pimot ban mang nam na ka nu ka jing don kam ka jong pi. Ya le kat bala ban num sim ka liang ban num sim ram na mar ka ni ka ka jing te ka jing khom ka ba penwit ha ya ka jing im ka jong ni. Te wat ka ba khat do bangin su ngau hun aka ka bangin la dan. Wadom yakut lani wat om syapen bir. Hakinu kinong penyok bisa tak besuk. Hakini kisingi ki mamenta ki pun bahagi online payment. Bat sekiwe ki chat jing insurance lani ki investment ka ba phila ban thep hang ta ba penyok. Ta tip bahada wat bahada keli lem ba ki bat don jing tip wat jule rumah tip. Ba yo ka long ka jing so si pi. Yo ka long ka jing do nong ya pi la kamai barok si benai don manor ba ong ai ngan pen tep manga hadin si benai pen si yo double ya kan ni te pi ha ka jing kwa palat man yo double lem da tre si tam pi ang hadin kata kasna trouble ya ka jing im ka chong pi no ka pin jenja pin klumar pin wat itu nong pan double him lap su saudong jong kan ni ka perthai te wadom biet kluma haka be kum kinu ki ba kwa ban pin yo suk ya ka pisai pi pin hun ki ba bleu la ai pi henry tang ka wei kan mau kum bala kin tu do apostol paul la ka tien ka jong on ban trei sitam tau bam trei unom yo ya la ka ya la ka ba ya mar ka ta ka dau ka dan kam yang ni bangen trei sitam plan kumno bangan trei bat lada ja wa ublei ukirku iki kam jogi jingtrei ki jong pi ba pio palat ya ka ba pini la sngo day ban mang aingo yo blei wat num sngo kuslai ba pio palat mo pio dunar wat kuslai ba pio palat lei pi day ban aingo yo blei bat haba pinang ban aingo yo blei ublei on sekren ling ba men siam jong o haka men siam ka jong pi kumbala puli mene sakmat ba uba start unang ba on le sim ke liang henry unang pat ban ai is ai dei ba on ai ke liang henry ba on ai
isen e Tiada ki jing ai ki jong play kila long dap biang ke jing yo bai nong kala long dap biang ke jing em jong pi su ai ngo yo play but un yarap ya pi ba pen long ka jing isen e ka jing ker khu na ka benta jong ki wei pat ka wei ni don ka man so thu habang ni ai isen e ya ki wei pat long start hang neru nama don bon ru haba pila sedang ban sule paho show ban ai kat sabadon ki beriu ki sedang ban sim kabu ban wan sapi ban ap hajing kang namanta ban yo jing isen e na pi man la kapor te teng pim tip la ki tu ki bawan ban kirpat jing isen e na pi ki day ni em ki badai hok ban yo yakata ka jing isen e nakata ka daw pai biang shakmat bangin yo yakai yaka jing star ka jing star ka ba kinjaman siam ban sel tho ka ei badai ban le ka long ka badron kam hak ba kum ka ni ka por jong ka jing le isen e ka jong e ya no ya ki badron kam ya ka jing isen e pet tho shanu ban le isen e yanu ban le isen e hatu kita ki bangan le isen e kin yo na em ka jing man toy nakata ka bangangan le ki ba kum kita ki jing pen melian ki ba kum kita ki jing perkat ki jing perkat jong upara banget lani jong ka para banget ki ba don ya ka jing start ka ba ken jaman sem te to blain kirku ya kini ki jing hikai ki bangi aya pi ha ka ni ka jan met ka ba menta ba kum nu ngin nang ban penan kam ya ka pisa ngi skem la yo ya ka jing mot shong ha pi hangi kum ki banget kum no bangin nang ban penan kam ya ka namar ka dei ka bala ai do play ban ngin le ya ka kat kum kamon ka jong play blame kirku amen